Shad, shad da die. Oi, te riam ha, ta biang, ta biang, ta biang. Ta biang. Ta biang, ta biang, ta biang. Ta biang se mat biang. Ta biang. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha biang phi baroh khoit kane YouTube channel. Channel ka jong ngi. Te mynta ngi don ne poh Delhi mo. Te sha khie hi. Ngi sha khie te ngi la ïa dep sum. Te. Te. Te ïoh lem ïoh lem nangta sngi. Kaei? Ka tur jong ngi. Oh, ka tur ka la wan ka notification. Ïoh ne kumno? Visa rejected. Balei? Phi duna aïu? Te mat bakla spelling. Ne? To mat pe. Em, em, tip re kim pynpaw re bakla aïu. Te ym lei lei. Cha reject. Try biang. Te li phai no siang. Sep ei la wan shane dei. Balei sep ei? La Skype. Ïa ngin leit noh sha. Ngan peit flight na sha kawei ka jaka ma. Surprise ka ngan ïathuh re sha ei. Ani last moment la rem ka flight. Ngan peit. Ngan peit katno ka dor ruh. Tang ba ngan ym pat pyni re ïa phi mynta namar ka dei surprise. Ta, te ïa ngin ïa leit dih sha ngan nang buh nga. Te ngin sa ïa peit sha ei ngan ïalam ïa phi. Te paralok sa ïa peit ngan ïalam sha ei ïa i Bi namar ka visa jong ngi la shah reject. Te ka don kawei ka jaka kaba ngi mut leit ka la shah reject, te mynta ngin leit noh sha ka jaka kaba ym donkam visa. Ne kumno ngam tip namar ba ka surprise, hooid, wan phai Shillong te ym donkam la kaei kaei ruh, hynrei tang ba ngan ai surprise sha i, te sngewbha ban ïa peit pynkut ïa kane ka video ka jong ngi bad peit ba in kmen ne in sngewsih ba ngan ïalam pat sha kata kawei jaka kaba ine im bnai ei. Bye guys, keep watching. Te paralok haba khatduh ngi la poi ha gate, say hi Bi. Don bok ba ngin ïoh ring ma. Te lada phi peit em hangne hapoh Delhi ka khapngiah bha shatei ki gate domestic. Te kane ka gate pat de jong kaei da kaei ka kham duna. Te don bok. Te ngin ïa peit ma. Paralok ngin ïa peit haei ngin hap ban check in. Te ine i baba peit seh jinghandsome. Peit juti seh u jingstyle nga focus te. Fashion ni. Tang ba ka don two types te, domestic bad international. Don bok ban dei. Okay. Don bok ba i Bi la kylli biang nangtei. Thank you. Thank you. Te ka dei hangne ngi hap ban ïaid. Oh, ka tun tu ni khmat. Khmat ruh ym ïohi. Tu la thong tu Air India ruh ngim ïohi pat re. Tu. Te paralok mynta mo kat ngi la slem ngi la poi. So ba shiphang ki pynshad na tei ki ong na e na e shadi shadi na e si kumtu mo kylleng shi kylleng. Te ngi la shu bam por tang ne mynta ka flight jong ngi ka la jan dei ka por sa ban ki la sdang ban sangeh ban aïu mo. Ïa ban rush poh flight te ngi la shu request ngi ong ba ngi la shah pynshad sri na rum na rum shaneng shaneng te ki la shah tang ba ngam tip pat ïoh dang ïoh rung shuh shapoh flight tang ba kyrmen beit for the best mo ba ngi dang ïoh rung shapoh. Lei te la sep ei kai mo ba ngi ruh ngi la shu book flight last moment beit. Namar ba ngi la shah cancel ka visa ka jong ngi. Alright. Te don bok ba ngin ïoh rung mo paralok. Te paralok mynta ngi la ïoh ïa ka flight ticket, ïa ka boarding pass ka jong ngi. Te ngin ïa leit noh namar u la ong hi tu ruh ïa ba ai boarding pass ngi la ong khie leit kloi wut wut ba ka por kam shah shuh. Te ïa ngin ïa hap ïa mareh. Chal chal chal. Ba kit pla ba sting mareh. Ai, electronic kit lut nga. Bi, surprise. Surprise. Te. Surprise. Rin bang ma. Okay. Thank you. Tang ba tip pat lei she ïa kaei kaba ngi kwah ban leit kam ïoh shuh namar ba ngi la shah reject ka visa. Te ym lei lei, next time mo ngin pyrshang biang. Ngin leh bha ïa ka visa jong ngi. Ka dei international flight. Te shuwa ban rung ngi dei ban shim security shuwa hapoh immigration mo. Te paralok mynta ngi la dep leh lut ki security check ei. Hynta ngin leit noh shapoh flight mo peit. Te wa ju thied ei mo nan da phi wan nan ni showroom Delhi. Napoh airport rem palat. Dang lah ba phi thied na Sarojini ei. Shu peit tang ki khmat lei i bang ruh namar ba ki rem palat. Ïa shu leit na madan. Ïa shu leit nangtei, shu leit da kjat balei. Is on. Jai tu. Shad na, shad, shad ta. Shad, shad da diet. Oi, teriam ha, ta biang, ta biang, ta biang. Ta biang. Ta biang, ta biang, ta biang. Ta biang se mar biang. Ta biang. Wan shakhmat. Bye, paralok. Te paralok mynta ngin ïa rung noh hapoh flight mo. Te na ai sa Felicia. Surprise. Te paralok mynta la don lynti rung shapoh flight. Ïa ngi dei ki last customer, last flyer. Thait lum ne la mariah mo. Mariah sukwas. Vistara. Te paralok mynta ngi la don ne hapoh flight mo ba ngin ïa leit noh, te don bok hi ba ngi dang ïoh. Te dang ngim lap shuh te ngi la last mo. Ta ruh. Ta hi. Last moment, last moment, mi kumi. Tang ba, phi kmen em? Nga donkam kylli shuwa. Kawei shuwa kylli. Nga try phi kmen em? Shu biang hi. Shu biang hi. Kmen em? Kmen em, kmen jubab shuwa kawei. Kmen ne em? Shu biang. Hooid ne em? Shu biang. Hooid ne em? Malu mala. Balei pynlong? Balei? La tip hi balei. Oh, ba phim ïoh leit sha jaka ba phi kwah. Ki phi te ba bakla hi, rukom pynda visa don jingduna hair hair. Te ka jingduna ka long ngam tip balei ki examine, oh, ka, namar ki examine ki biang lut em ki documents ei, namar kata ka jingjaka ba leit ngi khyndiat ka don conflict mynta de. Te ka don conflict te ngan ym ïathuh kaei kata ka jaka ïa kaba ngin leit tang ba ngin sa ïa leit biang. Nang ba kan long suspend ïa phi mo ban phi hi phin peit phin khmih lynti ïa ngi. Kane ka jaka kaba bun na pdeng ki paralok jong ngi ki la phah ban leit ïa. Kane ka jaka ki ong leit hapoh main city, te mynta ngin leit hapoh main city ka ngin pyni. Bad sa peit pynkut kane video bad sa peit ruh ki video kiba la dep pyllait bad sa peit ruh ki video ba ngin sa pyllait mo. Te surprise, after another surprise. Dei ne phi la wan surprise ïa nga. Dei. Mynta nga ai surprise ka last surprise. Peit paralok ka long kumne kan. Shathie ruh don lai tylli ki seat, shane ruh don lai tylli seat, ki ïaid da ki alphabet, da ki alphabet mo. Shathie ka ïaid A B C. Shathie A B C. Dear guests, very good afternoon. This is your captain, Varun Sahu from Blue Flight Deck. With me in the cockpit is my colleague and second in command, Captain Gupta. On behalf of Air India and my crew, I welcome you on board our flight, Air India 2. Te paralok mynta ngi la mih noh. Ngi leit noh sha jaka ba ngi mut leit peit ne tyngeh iwei. Oh, bun ki tyngeh ba shong ne. Iwei tyngeh. Ka phyllaw ruh ïa phone ïa ba sapang. Ta ka la her. Oh, full speed. La poi ha stage pynhap tu ka ïit mo. Long kumto ka jingkhang Maruti long wan pynhap tu ka ïit. Sa peit ne. Peit ti tyngeh ne. Tyngeh. Peit shane ti tyngeh. Tyngeh. Peit, peit, peit ne last. Delete shuwa katu hapoh. Ja, dai. Dai. Chicken. Em. Ki ïa u. Jembab thiang. Da hi jong nga te la ïoh bam phi. Oi, biasa. My favorite te. Ngin ïa bam noh mo. Na thngan. U ju hi jong nga ruh. Ïohi Air India em paralok. Baroh khoit ki ai lut te. Oi. Phi ïa baroh. Ngin sa pyni shibit. Itu shitu baroh. Ai bha ju ka por. Koi kloi sha ïa nga pat dei. VIP te. Da peit ïa phi phi kangar te. Dur kangar. Bam shuwa mo. Paralok ngin sa kynduh. Peit ki dang soft tur. Lok te ibi i la hap ban leit leh immigration sha ma mynta. Ma ngi la poi hangne te ngi hap ban leh immigration. Tangba kim shah ban ring shibit. Te paralok ngi la dep leh ïa kane ka immigration. Tangba best part da strict ma kane ruh ngim donkam law te ïa ka ïa ka mobile ïa ïa te se. Poi shuh re la ngi shibit ha ïa. Shabi poi shuh re ha bashai. Shadi dung kloi te. Ïa na se word please phi ruh ba suki nga ruh ba suki. Itu u jingïoh paralok te kren lut ïa ibi jong nga. Ish. Eh jingsuk nga te da don bad itei. I leh il hi lut baroh aram. Te paralok mynta ngin mih noh mo nangne napoh airport napoh Kathmandu. Te ha ryngkat bad ka hap ñiah trolley hi. Hap leh hi dong sdong. Te shu ïaid bus beit. Te mynta te ngin ïa mih shuwa shabar da dep nangtu ngin sa kynduh biang mo paralok namar ba ka ñiah trolley bad ka ïa kane trolley bad ka leh video te ym lah handle te ngin sa kynduh shuwa shabar mo. Ngi la don hangne hapoh SIM card Telecom. Should be. You have. Let me check, please. Ngi la don hangne SIM card. 4G या 5G ये भैया? 4G. Te ibi don mo, ibi i don ka dur nga te ngam don. La ai noh da ka dur jong i, hynrei te lym don ka dur, phi hap shan dur nangne 50 tyngka extra. Te khein, 3 GB 800 tyngka da pisa Nepal, da pisa India pat, 13 GB ka shong dor 535. Ai passport hoi. Paralok, to ngi la dep ban siew mo kaba SIM card ei da ka pisa India 535. Te mynta ngin kylliang sa ka pisa nane, pisa India sha pisa Nepal. Te mynta dang kylli mo ka long ne ym long ne, ym long ra. Te tang na sha ki dukan. Na sha dukan, na shabar. Shu mo phi thied jingkit da pisa India, kina ïa phi da pisa Nepal. Te namar nane napoh airport ym lah re ban kylliang ïa ka pisa India mo. Phi hap leit na ki dukan hi, na ki local. Da kaba phi thied jingthied ne, da kaba phi kylliang na ki dukan phin sa lah ba phin sa ïoh da ka pisa Nepal. Tang ba hangne pat, hangne ha airport. Hangne ha airport ka long worse bha te. Ka long kumno mo rukom treat ïa ki briew ba nabar te. Por ba ngi la wan shim trolley, to dang biang. Por ba ngi la mut mih shabar, ki shu check ïa ka pla jong ngi, ki ong ba ha ka pla, ha ka trolley jong ngi hana don ki jaiñ thymmai, don price tag ngi ei. Ki phah plie, ki phah plie, ynda ngi la plie ngi ong ka jaiñ rim suda hangne, ym don price tag wei ruh, ki phah plie phah ei hi ruh, ïa tu kiwei lei phah sei iwei pa iwei, nga te nga ong beit, ki jaiñ rim plie ïa u, ngin donkam ïa u, haba ngi la dep phong da ki 5 sien 6 sien, ym don price tag hi re. Nga la bitar shaphang kumtu, ym dei ban treat ïa ki tourist dei. Te paralok, mynta ngi la mih nane napoh airport. Ngin leit noh mo sha Thamel. Ngin peit ki jaka sah poh Thamel ki biang ne em. Lada ym biang poh Thamel te ngin peit noh shuh shuh ka shnong ka kyrteng Thamel mo poh Nepal, ym dei ka Tamil Nadu. Te shane te ka bai kali ka shim 500 tyngka mo, ha ka pisa India 500. Te da ka pisa Nepal ka la poi 800 tyngka ban leit shapoh Thamel. Te mynta ngi ïoh 450. 450 da ka pisa India kan. Peit to la thep. Ni. Ka slap apat shane dei. Slap. Chal. Ngi la poi. Ngi la poi. I'm coming home. Coming home. I'm coming home. Oh. Peit traffic ba ïa. Paralok. Oh, kali te ki jam ki jam peit nadien ruh seh. Oh, peit de na khmat ruh. Ini na khmat ruh. Peit ka shnong i bah jong ngi. Oh, ka lait. Oh, ka ha, kali. Oh, ki jam ki jam. Dei. वो थमेल है, ये थमेल मेन चौक। वो हम वो उधर तरफ जाएंगे। Te paralok, mynta ngi la poi ha kamra mo, ngi la ïoh ka kamra ha ka dor kaba biang mo, kaba thias te ka best bha. Te lada hun kum ka dor kumta hi. Ngi ïoh ka dor kam dei kaba rem than, kam dei kaba tad than, kaba biang. Mo halor baroh ki na dong sha dong kiba ngi la calculate lang bad ba ba dei dei mo. Te peit seh paralok kamra. Te mynta ngin ïa sum ïa sait, dep sum dep sait te ngin ïa bam ei mo. Sa peit ngin da smat ïoh ngi mih kai ne ïoh ngi continue shai de. Smat beit, dang dei first day energy da thait ma kane ruh. Te paralok. Haba la wan ha shnong jong phi. Te paralok, tang kato ka video ngin pynkut noh ne, sa ïakynduh biang phi baroh ha next video ban swan bad sngewbha bad sa peit pynkut ïa kane video jong ngi bad sa share ruh bad subscribe ruh. Lada phi itynnad ïa kane ka jaka, ba ngi, ïa kane jaka Nepal. Te ngin sa pyni lashai, ngim pat pyni bha mynta, ngin sa pyni lashai lada phi itynnad ïa ki video ba kiba ngin sa pyllait. Da dep kane te sa comment mo. Paralok, ka comment jong phi ka long kaba kongsan bad kaba kyrpang mo. Te kaei. Te nga kwah ban ong ïa phi ba kino kino ki paralok jong ngi kiba la ju poi Nepal sngewbha ban ïa comment shai shai ha ka comment section shano ngin leit pat. Mo, namar ngi dang thymmai, first time dei, second time. Te paralok, kane kamra ngi ïoh tang ka dor Nepal ka dei 2600. Ki ong katno bi, 34. Saw. Ki ong 34 spah jong ka. 3400. Da ka pisa Nepali. Te da ar ngi ïoh noh 2600. Namar balei negotiate mano? Ma phi. Te da kheiñ da ka pisa India ka long 600 tam. Te namar ngi ïoh ka dur kaba biang te 2600 da ka pisa Nepali halor ka bam. Te ong phim lah tip top re. La thias bha hi kein. Te lada don ba kwah na pdeng jong phi contact number jong kane ka hotel. Te sa comment bad ngin sa buh hapoh description ruh. Te sngewbha ban sa check sa contact. Ke ka service ruh ka biang, ki u manager ruh ïa da phi kren da phi ong ba ka la rem than ni pynduna, pynduna hoi, u ong ba un batai ong katno phi kwah. Phi la batai ka rate jong lade, un sa ong to pyntam noh kumba 50 ne 100 tyngka. Te kan ïa ïu ban pyntam 10, 50 ne 100 tyngka mo. Te tang katto ka video in pynkynmaw hangne mo. Bye bye. Keep watching.